La Shem Khyllung Shynrang badang shukha, bala Iehnoh ha OPD gate Jong Ganesh Das Hospital ha Shillong, ha ka arpulai tering ulber arajar arpun rio, ha kapor kumba pra arpusan minmiet. Minta Khyllung, la sumar bad ai jinyada da Lawei Baphyrnai Specialised Adoption Agency ha Shillong. Kibor badai peng, kila kerpat ya kino kibaran jingtip lani ki bahiyeng badai Jong Khyllung, bakin wan shakmat ban pentip shaki office badai peng hapo kan riu posni. Lem kumta an sapin banano Khyllung, naga binta ban ai shiki bakwa ban tingkhon. Kibaran jingtip shapang ini Khyllung kila ban contact hakini ki number screen.